Plie kakong Elgiva gwenet renja ya kaslam ajing hikai computer Shalyntem Ecom kabala penya naka Shalyntem Multi-Purpose Society kani kaslam ajing hikai kalong ya baru kena samla kibaduna hakayo kakot kum kasinja man plie lat kena samla Thank you so much. Lingba kani ka Shalyntem Multi-Purpose Society. Bag niyo ban play kani ka free computer class namanta ki baduk ki basok ki bamyo wat de ki don ka jingnang ka jing start henry haka ka jingman jinglong jong ka perthai ka rem henry da kani ka Shalyntem Society Shalyntem Multi-Purpose Society niyo ya kalat bangin play kalenti ya ki khon samla jong ka jalai ka jongi jong ka constituency ka jongi bakin yo ya ka jingnang jing start but nga kentu kan pamru ya ki kon samla ki jongi kimte ban de ran lada ki kwa banwan sa kani ka society bakin yo ya ka jinghi kai ha ki core computer kani ka society ka play kalat kalenti ya phi kamde ka kut no tang hang ne kani ka society kan nang yai ne shirta but nga net nang ni shakmat yo i ba kadon kanu ka jing hindi yo iki kun samla lada ki don ki ba duna hakanu ka benta khot yaki wanyalam yaki syakani ka jaka bat kanihi ka jaka ka kloy ban plelat plelenti namanta ki kun samla ki jongi knang bakinum do ya ka ni ka jing puli ka jing puthi